Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tap. Kum shi bynta ban pynduh pyndam ïa ka jingïasngew ïapher kyrdan hapoh ka niam Hindu, u khlieh duh jong ka Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS, u Mohan Bhagwat, u la kyntu ïa baroh ki bangeit niam Hindu ban bud ïa ka rukom im kaba ong, kawei ka mandir, kawei ka thliew um, bad kawei kata ka jaka ban thang ïa baroh. U Mohan kum shi bynta mynta u dang leit sha Aligarh bad ruh u la kren sha ki dkhot kiba dang samla jong ka seng RSS ha HB Inter College kaba don ha Panchan Nagri Park, ha kaba u la ban jur ba yn ïatylli baroh na ka bynta ka ri bad ruh ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha kylleng ka ri. La kyntu ruh ïa baroh ki dkhot samla ba kin kynjoh sha baroh ki longïing longsem ka imlang sahlang ban khut ïa ki sha ka ïing ka sem jong ki khnang ban ïohi lane ban pyntreikam bad ban pynsngew ïa ka jingwanrah ïa ka khubor jong ka jingshongsuk bad ruh ka jingïatylli ha baroh ki liang. Shuh shuh u la ong ba ka ïing ka long kum shi bynta kaba kordor bha ha ka imlang sahlang bad ruh lyngba ka ïing yn sa tip ruh ban leh ïa ka akor bad ka burom da kaba kyrpad ruh ban ïa don bynta lang ha ki lehniam bapher bapher khlem peit ïa ka niam khnang ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka ri.